Bakhuid tong in Dubai nagabinda Felicia Kiria nagabinda ka jingkoi jingkya Dubai ro nagabinda ka jingkoi jingkya jong Sentar Bor Karsano Dubai ro nagabinda Charts Milling Polong by in York jingkoi jingkya Dubai nagabinda Racing Star Polong but Crescent Pen One Roy Duairu nagabinda Amos Karkongar nagabinda ka Jingja Tide Bam Jukut Mensian Jungi Duai nagabinda George Lingdo Ba in Yaga Jingkoi Jingkia Duai nagabinda Alan Diori Ben Yoki Kamgi Jam Sang Mas Bakhuid nomor lais Pak lai kusang. Ko para tongin IT how jisu bara ke jingang nur jangi ke jing tumu shime jangi kadang idang jan bar ka sngi utrai paska kadang idang pen kreben rung ha ke Taïew Bakhuid bar nginang duwai na binda bara ke jing tumu jangi nginang vandrar ha kamatu jisu bara ke bapang ke bashitam ke badan ha padeng ke jing jinjar ke nompop pakin kala kapamot ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid kajinga jungu trai jungu Jesus Christ but kajingi jungu blay lem but kajinga sulak jungu mensi Bakhuid kindon rengka but pi barra ko himen ko para tong sange shiport nagabenta ki pop baro ki bangile nius ngo Moses u yaside nagabenta upai di Israel kabba kilay arjingai na utrai da ka ba pinken ko hukum pakila mane yake blay tau haka jingtin ju bajur jangki pun sin haka jingim jangiru ngi ai lempa ki jingtin ju babun jait ban ngi ngop haka pop baduk suid ud aptap ban pinjot yangi ban pin klad yake jingade jangi badu trai tongin ya side naga benta ki bayid ba toin jangi ki nong pop bakin klaka bamun kumjuru mangi shimet so si haka men siem jangi naga benta ki pop baro ki bangilale jisu beid map yangi site kud yangi na kini ki pop baro ki bangilale nga pla Palei tambor maro wad pi ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkhat da ki ti da ki kam da ki jingle klet da ka jingle phala janga da ka jingle phala janga da ka jingle phala bakraw e janga namar kata na karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka tisut ya ki angel bat kiri koi bar ya pi ko himmen ko para benduai na gabinda janga how try oblay jangi oblay don bor bar o nisne yangi barendala ma pi ki pop jangi punyalam yangi shaga jingim bam chikut amen try can go play stay yangi try can go play stay yangi Cristo Cristo no
Sngi Cristo Marco Cristo Rab Kono Benim Johnny Benim Yangi Tok Nginia Duwai Iduwai Nagabinda Barakajing Tumojangi Iduwai Nagabinda Kajinga E Kabangi Trang Benyo Hakajing Im Jangi Iwei Pa Iwei Iduwai Ru Nagabinda Baraki Bapang Kibeshitam Kibaran Hapadengi Jing Jinjar Da Kajing Duwai Sngeverit Ngikarpad Yakajing Isne Jame Kotrai Bamen Pinyai Ne Haki Hukum Jame Yagi Shakri Jame Yakiba Lapinbeit Daka Jim Penshitam Lade But Yaka Balakikai Daki Kambabha But the eye bakin Poisuk Shagi Jinkamen Pasca Dautrai Jung you Jesu Christo Korn Jame Uba Imbat Sen Sharing Kadbad me Haga Jingalong Kaway Jungamin Sim Bakhuid Ublay Junom La Junom Amen. Kajimpuli naka kitab Exodus, haki tu kisngi, utrai ulaong ha Moses, kilet hierno naba, kibreu jong pi, ya kiba pi lawan, yalam nari Egypt. Kilapen klem ran, palak ya lade. Kilayat kenriang bak nakilinti bangala hukum yaki. Kilatau nakabenta ya lade ya ukun masih basyusan. Kilamane ya u bat kilaknya ha u kiong artat kini kide kiblay jong pi ko Israel kibalawan ya lam ya pi nari Egypt bat utrai ulaong ha Moses ngala itu ya une upat bat hakmi ulong upat ubam mutlop ti kumta i yang marwe bat kajing bitar jonga kan yo weng den yaki bat bangan yo penduk kot yaki. Henry ya pite ngan penlong kajat benreu ka bakrau. Henry Moses ula kerpat ya utrai ublay jong u. Bat ulaong atrai balay kajing bitar jong me kaweng din persya yakipat jong me. Yakiba milawan yalam nari Egypt da kabor ba bat da kakti kabadon bor. Balay kinong Egypt kinyo banong. Da kabut sngeu ulayalam no yaki. Bat penyap yaki hakilum. Bat ban penduk khoj yaki nasla perthei. Tupai no naka jing bitar basher kei jongme. Bat toke no yakane kaba sneu persya yaki breu jongme. Token mau ya u Abraham, ya u Ishak, bad ya u Israel, ki syakri jongme. Haki ba milasmai daladehi, ba me laong haki. Ngan penroy ya ki kun ki kseu jongpi, kat ki klur ka beneng. Bad ya kane kari, ka bangala kular, ngan saai haki kun ki kseu jongpi, bad kinyok pateng ya ka junom. Ti utrai ulaken no yakata kabasniu kaba ulamut banle hakibreu jong u. Kaktin jong utrai. Isongu iauble. Samsi spa andreu, nombar nyau spa kendai punyau. Nyau spa kendai punyau. Right, for the nikong, for kalak tsau aku ala aku lai. I know you drive us from Baba, Jingle Ijong Uklampu, Consecration ki glad ki kamu try klem snap jing sang jongu, Batari siap ki kwa kana you try ki la tenju, Durkun
masih kisah batau ki dem yunar sarang ki berlu trai bat laburong ki nguyum rabam plan ai nguyu trai bas pun baba jing le i jong uklem ku ki la kle no lu nong penim piet ki jing jaba crown hari injil pari ulang yamba apung basau namar kata urai utrai ban pendu konyaki Moses udai baru pen pai gakut pen jod yaki ai nguyu trai bas bun baba jing le i jong uklem ku ya ro you try o Christ Jesus yang joy bas ngap ka gospel jong Tin jong me kilong men sim ku try but kilong ka jingim medane ka kubor jong ka jingim bom juku ya ro you try o Christ Jesus yang joy bat siap ka gospel jong Utrai undon rengka bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumya anis. Kaburam hame ku try Ha kata kapor ujisu ula ong hakiju. Lada nga ay saki aladehi kasaki jonga kamlong kabashisha. Don uwe pat ubayang saki nga. Pag ngatip bakata ka saki kaba uay hang nga kalong kabashisha. Pilapa kinong lam ktin shawu ya anis. Badula saki iya ka jing shisha. Omde baga saki kaba ngayopidiang kalong na ubruyo. Henry nga ong ya kani knamba pindup light im. Ulalong ka syarak kabamme bad kabating shine. Bad pilahun ben ya kemenshipor haga jing shai jongu. Henry nga ngadon kasaki kaba kam krau ben yaka jongu ya anis. Namar ki kam kiba upa ula ay hanga banle. Kinehi ki kam kiba ngale. Kayang sakiya nga ba upa ula paya nga. Bad upa ubala paya nga uhi ulayang sakiya nga. Yaga sur jongu pimpat juyos ngo yaga dur jongu pimpat juya i. But pimdon yaga tin jongu kaba yaisa happy. Namarba pimnget hauta ya uba ula pa. Pi duriyap yaki jingdo namar pitarai ba pinshem haki yaga jingim bam jikut. Bade maki kibayang saki yanga. Penban pimtre ban wansyanga bandup iyo yaga taga jingim. Ngam pediang ya kaburom na kibriyo. Henry ngatip ba pimdon jingi diaw ble hapo jumpi. Ngalawan haga kerteng upa jonga Henry pimshim pediang iya nga. Lada uwe pat uwan haga kerteng lajong ya uta pin pediang. Kumno kain pila ban ngit. Pi kibab ya pediang ya kaburom uwe na uwe pat pat pimwad ya kaburom kabawan na uble marway. Wataray bangan mudu ya pi ha upa uday umoses uba mudu ya pi. Uta ha uba pi bu yala ka jinggarmen. Lara pilangait ya umoses pinjin dalangait hanga. Namar desha pang jonga ba ulato. Henry lada pimngait ya ka ba ulato. Kumno kain pilaban ngait ya kiktin jonga.
ka gospel jong utrai Kajingaro yame ko Chris. ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ haka gospel mindagasngi u Jesus ukran shai haka majangi ba ngide ben nged hau Jesus baru Jesus wong kano ke jinglong persha ya ke jinged hau Jesus kalong persha ya ublai upa namaru Jesus ukran hangi ya ke rukam bangide ben roy haka jinged ngidon bon jait ki saki haka jingim jongi ka jing to Bakhuid ya ka bato haka jing to Bakhuid khalong ka jing pin saki yangi ban ngeit hau ble ban ngeit hau jisu lada ngim don ka jingid hadu kata ya ka ktino ble lada ngim pule bat ngi puson ya ka ktino ble nginem la ban roy haka ne ka jingeit hau ble nang da jisu on ya ka ba uyanis baptist ula hikai ula yang kalong kasaki nagabenda jongi ben ngeit hau jisu bat komjuru yakaba u moses ulaki kai haka jingto Bakhuid kalong kasaki komjuru yaka ktinu bele kaba hakama jongi kaba u jisu la kren shepangu bele kalong kasaki nanda u jisu ang nga yala dehi ngalong kasaki ngilaban yoi don bun ki dakishin kaba kabeneng katerwa hangi bangindup roy haka jingeit Henry kai ka bangi yoi saudong jongi bon kibriu kis sham jinge hadu kata bangeit ya ka jing shisha badu jisu ang komno kibriu ki kalain bangeit ya ki baro kaba kibriu ki tok ni kam ngeit ya ki jing tok jongi briu ni kam ngeit ya ka tin jongi briu Henry ngi stom bangeit ya ka tin ubleng kane kalong ka jinglong jongi briu kata kamud uksud kam kalain ban penget yangi halur kie ke baro ki bajakliya ban ya kaba uble ula ban penget namar ngi don hapo jongi ka jinglong ban kongu ya kie ke baro kaba suk ya kaba ngip sham jinge haga jingim jongi kane ka de jinglong briu ngi kam kalain ban kongu ya ka jingkran kana jongi briu walarang itip kane kamlong baba ngi shu kongu bait kane ka dege jinglong jambon ge briu shu kongu kadba kelap shu kongu kadba kiosno badha kata ka jinglong jongi ki briu kaya ka badang jia ngi penduno ya ki bakardor ha ka jingem jongi banlong ki kon jongo blai kane ka long ka jimma Lada wan mano let's say pishim minda hagane ka mas pishim ya ke jingarai ban ish rahem ya jisu ban kongo ya jisu ban im ya ke jingim ka Bakhuid ban long ki ba duai ke long ki ba kongo ya ka tino ble Henry hadin ba pimina ke ne ka mas pilei jing tre pilei sha ka jaka tre jompi lada don ki briu ki ba don ka buram ne ki ba shang ha ki kardan lada ki penbor ye pi ne penshoy ye pi ban le kano ka kam ba jakliya pin kam kongu ya kane pin klat lut ya ka ba pilashim ya ka jingrai ha ka mas Bakhuid ne ha ka jimpuson ya ka tinu ble ne ka ha ka jing duwa jongi bon sin ngi ya kane nang da ngi ong o mano bala ban im ya ka jingim ka ba kongu ya uble kasuk ban kongu ya ke baro saudong kane ka de jinglong jambon gi bri ha kane ka juk la da de kinna haba pishim rai haba pidon hayi mane lese pi duai shirhem pi duai riuble pishim bun gi jingrai minda gas ngan im kumno ngan kiana ka pop ngan num kranje klia badno bangan num snap ya kino ki bri pin shoy nga Henry haba poi hapadengi paralok papindrki kai pi ne ki bakular kai ye pi pin sa kongo haka ju ka dor ki samlaro bad lese ki duai shirhem haki mane ki shimbon ki jingrai haka jingim jongi Henry haba yakendo parlok pat ki klat lut ya ka jingrai kaba ki la shim hakamato trai haka ju ka dur ki longa me longa pa bad ki don bon ki jingang lut haba wan shayim mane ki duai shirhem namar ki yakendo bon ki jinge nangda ki kular ya ublainado minda kasngi ngan imbano
Henry yakiju ki bru bakular kumne baro hayim mane hakama doble habaki poi hakano kano ke jinglong jangane ke perte kabayade bat ka kam ge jam kabayade bat ki paralog ki shu khalat lord kum khalat kiong ngala kum khalat nala ilasenga kum bakala kumne hi ki bru ki kren kabamut ayu ngimju yang saki nagabenda ukris ngi perkat bonsin ke jingim bario balai but ke jingim Bakhuid tang kasakut haki mane habar ki mane ngilong da ki weipat ki brio nakata kadau Jesu la kod ye ki brio kam da me ki piracy but ki sadusi pi ki riu arsa pilatip na dong shadong halar ke jingim bario balai badu balai ken pemlaban ya ka jingim bari bale habar ka yen kan dang jango bale yakaba pi yomad pide ben peni ha ka jingim jampi haba pe don ha ka yem lang sala haba pe penede bat ke brio bonsin kane ka de ke jimma jangene ka parteru bon ke brio ki bushilia ya ka niam ya ka jinget tang na ka benta ki mane kabar pat kishim da kawai pat ka jinglong badu Jesu keren tenge halor kane ka pang kakaba ang pilang giri arsa ya kata ka jingjiang yos ngoro ha ke jutambarin haba ubale ulak mahame ki brio bakideben mane tang ya ubale but kideben tang ya ubale haba Moses ula jingai shi por na ki pai de Israel kila le komno kila wad not da uway patu blay. Kila stang bantaw duro blay haka dur jang masi. Bonsin ngi perkat habang don marwe imat ublay don shubat ngi. Lese habang leitia ublay don shubat ngi. Habang don bat ki paralog lese ngi bushilia ublay. Kumbala bu yakini ki paid Israel ban yos ngo ublay ula dom hadu kata halor kini ki paid Israel badula shim ya ke jingarai ban pinchot tiao yaki hangda Moses uang kotrai lada pile komne hadu kat no ki bru ki niolad ban kren ben blay baki ang ublay balawani alam yaki na Egypt pet minda ulawani alam tang ban penjot yaki badun Moses ula duwai shirhem hakamato blay badu blay ula penjem no nakaban leben ba lesniu yaki taki brio bala tam Sngi awu bon sin haga jingim jongi ngilong komne ngi im haga jinglong arsa ban ngim pat yom ma shisha yaw Jesu ban ngim shim kin kordor ya Jesu haka jingim chongi namar kane ka daw ngi don bonsin hakamat ka jingia kalam ble Henry naga benta ka jingia side jongi baryu ble ki bakongo ya ble ngidang im namar ba ngidon hi halade ya ka kardan ban penim yalade Henry namar ba kive ki ud hakamat utrai wat mendaro ngidang iya im nakamat ka jingia pabunjay. Tengide ban lambas ngo ya ubale kumu Moses don bon ki bayit batoin jangi ki baduai ya sahid lese haki inga sem jangi lese kalaban lang kimi ki pa ki duai ya sahid nagabenda ki kon batamsne lese nagabenda upa ke jingduai shirhem jang katenga kadang yarap yawu ban light na kano ka jimma wan hardin ba ula ya tamsne haka juga dur ia ki kun ki tiru ki jingdu wai jong long ko me ba rio balai ba shirhem ka yada bon sin yangi na ka jingma na ka jingsir kumba Moses ulale ko himen ko para ni don kamban pen be ti ka jingem jongi ha ka baring jingmod na ka ne ka tino balai kanamba ngi light em ba ngim don eye ben kran sarong light no ya ka jingis ne jongo balai pediang ya ka ne ka dakashin yang sakina ka benda ukris katshaba pilait kakano kam ka ba pile habara ke kam ha kala baro ke pule ka puti habara ke leit ka wan jampi tholong ki sakina ka benda ukris wat nom pen plat ya Jesu hapo jampi iduai Jesu be it karko kardo yangi bangin dop la ban yang sakina ka benda jame
bangin dup ya but ya ma dia ke dak kashin ka babon ka bamme terwahangi man gasngi bangin nam pencaburam ya me bangin nam kentai dia me bangin nam Lent ya me hakamat kino ki jing tenju kawan shangi habangi don bat ki parlo habangi don bat hakane ki imlang salang bat kane ka perte sumari ngi ko jisu naka penjot ia ka men siam jongi en ya ro ya utrai jisu Christ ko himen ko para tongin plai ka jinget ka jongi nganget how play pa dan bor boro unang tao kun ene ka kundo but how Jesus Christ un barwe jongu utrai jongi yau bela puna men siam Bakhuid yau bela kana ka Maria te isoti bela shale bein po Pontius Pilatus la sanar pana yavu ulayap la tab yavu ulahiyasha ki bayam hagasni ka balai nami pan ki bayam ula kiusha bene u shangsha kamon uplay upa badon bol baro nang da unwan pad ben bishari ki bayim bad ki bayam ngangit o men siam Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingaselok ki rikuid haga jimap ikipop haga jimmi pad ka do daga jingim bam jekut amen Lai spa nyuk kuntai. Yang ku payu buatlem Menukunu palaknya Jing terwai ku hamil Lebai buat bersisa Yang namarga pokasan Yang namar bayadullah Irungai Kristian baru badang imbar laklana Kan mentoy Bagan penyok Kajing im kabam dulu Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang khun ha ublay upa badan bor barro Tau try pedeng sing kenya ne kiti jompi na mata chingero ko buram percaya jumu kejimentoy ngi pada malam ko jumu bar koi to ai ngi karpat ko blay badan bor barro baga jingai snba kaba ngi terwa ha ka ne jinkinia kan pen kuid ngi baro bor but kan yada ngi ki batalot na barro ke jing sunium da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat pi token tiu yala ki donut kentiu ki shau tongin aingu ya utrai ublay jangim ka shong hau bat kadai dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jimpenem yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi da ka jinglen lade kenamban pindu bor ya ka jing sarong jongi ki nompop bat penlong yangi ki nomper tu board ya ka jing spoon jame khaba ngi ya ailem ya ka jimbam jongi haki baduk bat kumda ngi pendon buram yame rengat bat belin ba kiangel khatba ngi penbana dakave kasur ya rom Bakhuid, Bakhuid, utrai ublay kipai Pening bertesa wadah kaburam jongme Osana, Osana, turwai ublay syatrong Osana, ublay juno
ko para into wai na do ka to nut nagabenta ka jing roy jang ka jim pen slay jang men sim Bakhuid hapo jangi knam bangin do la ban yang scam badu Chris bangin do la ban long ki saki nagabenta u Chris katcha bangile hakano kano kam bangile barok ki bru ki bangia kendu ngilong ki saki hakama jangki ina kar padi ya Jisu ben ya da yang ida ka bor jang men sim Bakhuid bangin pen briang ya Jisu katcha bangile dashisha melong u Bakhuid ka trai kata mei jong ka jing Bakhuid barro namar katangi kar padia me to pen Bakhuid pen kentang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siem jame kum ka umjer halo jangki bakin kerlalong yangi kamet barkas nam jong u trai jangi u Jisu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons nabha ula pediang ya ka jingsha shito ula shim ya upu badaka baingu yame ula kdia ya u badula ai halage senran u ong to shim batobam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jampi Hakaju kadu kamendala la yabam ula shimia ga kuri badaka baingo biang yame ulaya ka halage senran u ong to shim bat di na kane pi barro na mar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut yakaben pen mi naga benda jampi banaga benda ki babun naga benda ka jingmap ikipop tole yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris ta pen Bakhuid yangi pen Bakhuid ya men siam hadim pen Bakhuid pen kait pen kia ya ki bapangi bashita ya da yangi na obamen na ki klam ka jimaya jangka jinget Kata sin bangi bamyune ubu bangi dinagane kakuri ngiben naga jingyam jong me kotrai kada Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ke ba bit menia hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ke ba yobinda hakamet bad asnam ukris ngilong ke bela penyata likave da omen si Bakhuid takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte Bato penjana ya kaha ka jingi rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi wilbet marvenu bishop jangi but bar killing do but kirinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinte ki bela yotia da ka bakrmen ya ka jimmi pat badia baro ki bela klat no ha ka jingi sne jamme top diang ya ki sha ka jingsha ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me barengkat bat ka maria te so ti Bakhuid ka kami jongo blai u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis desires Bakhuid but baro ki rikuid ki bela pen sobha ya me pateng la pateng nilong ki babit ben yo ben dalem ha ki jingim bam jikut but bangin ro but pen don buram ya me da u kun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kanlong hame u blay upa badon bor ha ka jingelong kaway jungamen sim Bakhuid barro ka burom bad ka jingero junom la junom Amen kohemen ko paratong induvai nagabinda ka jingdumu barro bangin dup yo jingai ka jingkor ku halo jungi duwairu nagabinda baro ki himmen ki para but ki kinakar long barro bawan duwai mentagasngi kam dame nagabinda ka healing service
baki dia march sha ya ka bor ba pelaj ngu Jesu baki bala do jing kermen ki dia jing tengan lempa ka ne ka jing dawai man ga sngi Palei baki ka jingi do Jesu kan sutir ha ka do nur kamen siam jengki kopa jengim ba ha bening ka long ka Bakhuid ka teng jengme kan man ka hi ma jengme ka long ka mon jengme ha kin da kum ba ha bening toai ngi men da ka jing bam jengi ka ba hala ka sngi Bata map yang i kering kam jangi, kumbang iru ngi map i ka Palei sniu yang i, padwa telam yang i sya ka jim pen shoy, henrei ta pelait yang i na ka basiniu. To pelait yang i ngi karpat ko trai na ka jing siniu barro, ha ka jing spoon jamme, to ai jing suk jing sign ha ka sngi jangi, kanam bada ka jing arap ka jing isne jamme, ngi light bada bona ka pop, bangin yo jing edana ka jing jin jar barro, kad bangi dang ap kemelendia ka jing karmen Bakhuid, but ka jing wan pa jong nong penim jangi u Jesu Christ. Namar ka jume ka long kai ma ka jume ka bor ka brom chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ meu bala ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi Henrea ka jing e janga balang jamme. But ha ka jing spoon jamme to ai ha kaya ka jing suk but ka jing etali ka wei ka kum gamon jamme mame uba im bada basensha genom la genom Amen. ka jing suk utrai kandon bada bo rengka but pim Rengka bat firu. dap da ka jing edu Kristo ngin yai markelia. Kun lam ro jong play me bagi do ki pop ka perte do sel se ne yangi kun lam ro jong play me bagi do ki pop ka perte Hakami ukun lam bro jang ka Palei. Hakami ubakit na ka pop jang ka parte. Sukito ki bala kot sa ka jing ka wai jang ukun lam bro. Kontrat kamlong besong hok pemendrung po kayeng junga rei syong tanah kaktin kemensim junga sakiat hi.
Ablay ko pa, ablay ko kun, ablay ko men siyam Bakhuid. Ngimani yame, namarwa. Melapin pao ya ka jingit ka jame, haukun jame Jisu. Jisu bayid. Mela aila diangi vai pai vai ben pediang yame, ben puson jiliu halor ka jingdon jame hapadeng jangi. Melong shisha ka sakhi naga binda jangi lamba ka tin lamba ka jingim jam. Ko Jisu bayid karko kardo baro kinigi kun kiba pediang yame haga communion men siam but communion Bakhuid. Dan don ki himmen ki para jangi kiba shimmen da haga ne ka mas Bakhuid. But kidang trang ya ka jingkar ko jamme rung haki inga sem jangi hake jingtia pang jangi ha ya ka met ka par jangi rung haka ICU rung haki but menang pin koi pin kia men ra ya ki dakakti kumba mela ra ya ka kyau gurim jang Petrus kaba kalatia pang kisha disu melangu Palei jangi karko yangi pen kantang yangi habangi lei jinglei habangi lei pule habangi leit tre habangi don bat ki bayir batain jangi menang pinyar ya jingim jangi bangin nom shat kalaya me bangin nom ya jingai no na me ngilong ki sakhi man ki jaka Jisu bangin nang raya ka jingi be jame bangin nom long ki kon bale bein ya kaboram jame ka kerteng jame hapo jangi taya ki baro ka Jisu taya ki bapangi bashitam ki baduai hakane ka por Jisu I bor menda ben slem menda ben guide menda hallelujah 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 Jisu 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 le kambala halor kiniki kon halor baro ki jingdomo jangi Jisu hallelujah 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 Jisu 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 Palei lodi ke Jisu Palei lodi ke Jisu ben gai ben kia ke Jisu ben kalai ne ka met men siam jangi bakin nang scam bakin nang yaine scam but me Jisu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 I boring Jisu I boring Jisu I boring Jisu hallelujah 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 Jisu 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 ko himman ko para tongin pan ya ka jing isne ka jung halor bar ka jing thalar jangi kabangi duwai ka jing duwai jubilee koppa uba happening to ai ba ka jinge ba mela ai hangi hau kun jamme Jesus Christ u himmen jangi bad ba ka tleding janga jinge spoon kan klang haki do nu jangi dau men siam Bakhuid kan ka siam biang hangi ya ka jing karmen balakarku naga binta ka jingwan janga hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pen kala dur yangi shaki nonglur linka bam ju shangtai ban bet ye sambai janga gospel to ai ba ki to ki sambai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben rio ba ya ka prathe mariang baro ka we ha ka jing kami linti batikana ya ka beneng batimai ba ka prathe batimai haba enda ye ki bojung ba men la bengno kaburam jame kan ting shine juno to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ka jingang nut ya ki tiar jing kan show habane ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pinsa priang ya ka jing komen ba jing suk jung nang sius pa jangi setelah ka prote shame ko Palei jangi bala karku junam kan longa buram ba ka jinga ro junam amen kopa jangi Nabaning kalong ka Bakhuid ka plain jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw ka mahabaning tuayang imenta ka jimbam jangi ka bahala kasni patama pini grangkang jangi kumbangiro ni ma ka Palei sniyo yangi badwati alam ingi siya ka jimban shoy and pray the Palei ingi na ka basniyo amen ko Palei ko Maria ka badap ta ka jingai e utray don bad hala ka kuye panate kinde palakar kuya usop ko jom thaw Jisu ko Maria Bakhuid ko mi jong Palei tuai na ka binda jangi kinom pop minda da ka por ka jingia jangi amen ka buram ho pa da kun par men sim Bakhuid kumbar ka lang ka min ko jum minda da barabo jinom la jinom amen to ngin ya duai to ai ba ka sakrament ka bangela pediang kan pen kuid yang ngi karpat ko trai but to ai ba ka shakri jame kin light luit na baro ki pop but ki to ki bala shate da jingya te plem pas ngeurem kin la ban comment ha ka jimpin kia
bapura na bening da u Chris utrai jengim Amen. utrai undon reng ka bepim Ringka Bakhuid. ngu ya ka kli jambi karpadi ka jing karku na utrai koblei konong da ya baro ki bashania hame to karku ya ki pai jame to ai jing sngai ni ki to ya da ya ki to pen kre ya ki ba jingai na ka pop ba la light nau nong shun kinla ben yai ne barabor ha ka jingir jame tau Chris utrai jengim Amen. Play badan bor baron karku ya piupa barokon bado men siem Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen banak aku barabah jeng utrai da ka jingim ka jampi Nisramu yang lei. Lambar Hendrik Pau. I'll try Jesus jangan Jesus Baba Jingerman bat ko jingim jangan Gunung sius pa Gunung pen kia Do pen ko jangan Jai nami trai ngala sakma Jai nami nganom sang patar syukendra Isne yanga Yesu Baba trai penim yanga Kaburam aku pa berkun mensim Bakhuid bang long ba menikong jumta berabor jenam la jenam amen. Enyero yutra Jesus Christ Jinam la jinam. Amen.